Kumshi benta ban ai men si miki khun samla kan thei hakikam yele kai daka first women open to all knockout football tournament ar phaulai penlong ka tulba eastern zone hamadan ribhoi district kum ka jingkan tiu hakakam sports ka sengginong nya thuk thung klashim daka sinjam ban penlong daka lumpung football ka ba hakate ka sngi lawan ban pli ka te ka jingile kai do president rangba ka seng tulba uba saibor el nong line lembat usamla rangba uba ps lingdo bat kinong yalam shnong ka shnong bat ki khon samla ki ba kanthop yu president ka club u president ka seng samla ka president jong ka seng longkmi lembat kinong yalam na ka tulba eastern zone ki ba kanthop yu president samla samuel kurba usamla damio lamare ubade secretary ka tulba rengkat bu samla rangba ka than uba isnei hing lem ka jing sakhilang ki khon samla bat ki habarit ki longkmi longkpa ka te ka thain de ka jingkut jingmut ka jing tresitum pat ka jing yateli kilong kita ki lai teli ki penta ki badon kam khamtam haka sport kalong ba kadon ka wei ka jaka ka wei ka pur ba uwei ubriu ukit ya kita ki maulenai siplakung bat kini ki maulenai ukwa ban penpoi sakatei ka wei pat ka jaka ka ba ki briu ki ap ki kwa ban yoi bat ki kwa ban yo lem ya kita ki maulenai ten rei ban kwai sakatei siliang wa ki ha ban cross ya ka wei ka wa ka ba he ti ban cross sakata ka wa umdon ka jingking umdon ka ling ki hapan sna da ka wei ka buat berkata ka buat kalong baki hapan pom ya kita ki set bat habaki pom ya uset ki persang ban pom do wei uset bat ki persang ban cross ya kata kawa henry kita ki set ki dangam te ka penlong iki ban pom bunteli kita ki set bat ndak kila pom bunteli kila te kita ki set si jaka si kelum te hakum kata kapur ki persang ban cross ya kata kawa bat kata kasrit ngam su sapo namar ba kila lang si jaka kemut ba ka kala ban kita kisi kila ban per sla la tapi tipit kat nuru marwei pinumla ban wanra ya kanam ya ke jingjob dan ya kata kanam ke buram henry kadon kam ya pi papin ya trilang kemangong kajing ya teli kajing ya trilang kalong kabadon kam latangi pai ya uni ubreu ru bakit simau ki maulenai sipla henry lada umpom ya kita kisit bat umte si jaka ban cross ya siliang wa kamut umla ban cross bat kita ki maulenai ki jong u isa kutang hu bat umdon bat dip ba udon kita ki maulenai ti kalong kumju ini ki nong yalam ki nong peniat nang ne nepok ka eastern zone ki ui bahapi ki don kita ki maulenai pat kita ki maulenai kilong ki maulenai ki banwanra ya kanam ka buram nam ta kadong ka than ka jongpi nam ta ka snong ka thau ka jongpi te henrei ban sujit tang iwei arngut lese kalong ka ba mo ba sam pa pinjit ya kita ki players pinum tip mano kita ki banlong ki maulenai nang ne napok kadong ka than te lengba kini ki program lengba kene ka tournament ka ribhoi lane kane ka dong kathan lane ka sinong kan satip ken ki kita ki maulenai nang ni napok ka sinong bat ban peniateli lane ban wanra ya kata ka jing itu lane ban wanra ban cross ya pi ban pen kentiu ya kata ka sap ka pom ka jong pi kalong ba ka ban sei tang ya pi marwei ta ka dau ka penlong iki ban sei ya kini ki tim ki prepare banile kai bat lengba kini ki tim kin sayo i ken ya kita ki maulenai nang ne napok kadong kathan nang ne napok kasinong bat ngikirmen bakini ki maulenai ki ba lengba jong kini ki samla nong yalam nang ne napok kadong kathan ki pli ya kani ka platform nang beta jong pi pen sapoi sisa syakathong ke jingjob lengba kata ke jing tresitum ke jing yateli pat kata kajing put jingmut ke jongpi papinla banle kai bat papinla banle khamha ya kata kasap kapong kaba ublai ula pen kubor hapi iwei pe iwei
ikun samla hang ni po kadong kathan te kit pok kit weng ye pi ba hawat itip ba kajing yale kadon hi nongjop badu don nongrem rei latangi jop dengi rem ru kadai kata kamensim kajing yale jongi kalarung hangi pangidai ban yale kamut ba ngila long lupa ki nongjop de kublai sibun kublai si haja